kadang kajing sir kajing smith hapdeng jingi kong kajat benriu badai nang ta nak kata kadau ngilarai rangba ban seng ya kani ke parti kani kamdei ke parti Jong Ardent Marwei Shimet oh lada don kanu kajing kentok ki kentok baik yo Ardent mo semua peniat yo Ardent Marwei ye baro ringi don ni ke team ye don ni ke nongkit kam angadu president udanu vice president udanu general secretary udanu joint secretary ye don ke nongkit kam ngirai ye ki kam ye bopon ngirai da ke committee kam don ka wei ka bangan chupan bana pat ba manga klem dai rai hapok ke committee ngila pen pau bat ngi ni pen ka mau biang hagani ka por ni seng ni ka party halor ka nongrim jong ka sinshar ka khadar ka bakhoj lani ka clean politics naman ngiti padai tang da ka clean politics lani ka sinshar ka khadar ka bakhoj ka bangilaban kintiu pat ya kani ka jela ka e ka ji padai ka judgment riu ka sor jo pat ba badai satang ka VPP kabalong ka jing kermen kabalong ka jing sngan ya ka judgment riu namar ki pat ba ru kemdei ki pat ba ye ki pat ba ngiyong ba jing job ka jungi ya kani ka MP election kani tang ka jing stang jong ka jing kala kalala ban pen ki jingbot ya ki riu it judgment riu ki ba shisha bakin one shakmat banong akloy bangini kit ini ba lam tagari bat ka judgment riu ban pinya so ya ladi bat kani ka party